Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Yokpang buntli ki masih ha Meghalaya, suba badai ka jingpang at snido. Katnat Animal Husbandry and Veterinary AHNV jong ka sorkar jela kala pha ya ki nongmuna jong lifelai teli ki masi syaka jaka petbni ha Bhopal namar ka jing suba halor ka jing sapriang ka jingpang lumpy skin disease LSD lane ka jingpang at snido jong ki masi hapo ka jela. Kita ki nongmuna ki kentup ya arp santeli na ribhoy lai teli na East Khasi Hills bat santeli na Southwest Khasi Hills ngilayok pediang ya ki jingtip na ribhoy kumju na East Khasi Hills laong u joint director ka tenat u Dr. HK Marak habaya kren bat ki nongthok khubor habaya dai bat katai ka benta u laong baka tenat kala pentrekam ya ki rapid response team RRT ban khmi bnie lada yok pediang ya kanu ka jingtip halor ki dak kishin ki bapau hakim masi bat ki baya srim kum katai ka jingpang u Dr. Marak ulaya thuru ba lapha yakin nongmuna syaka jaka pedni ha Bhopal bat shisin ba la pentikna baka dei ka LSD ka tenat kan sale ya ka donkam kam na dei than ka jingpang ka ba ma hadu kata-kata ladai yok sumar hakapor ka ba biang ngila batha yaki officer haman ki district ban khmi bni bat ban le ya ka donkam lada ki yok jingtip habaya dei bat katai ka jingpang laong u Dr. Marak ulaong baya menta ka jing sumar ka layak syat-syat na benta kito ki masi ki ba suba syakta hakatai ka jingpang bat kila donru kato katne ki bala sedang ban kot nakaliang u Dr. Marak ulaong bala airu ya katika yada syaki masi ki bompat syakta haka jingpang ki ba don syajan kathan jong kito ki weipat ki ba suba syakta haka LSD haba keli ulaong haswa kane ka jingpang kampat judon hapok ka jela henry lese kane ka lak bandai namar ka jingwanra masi na syabar ka jela haduk menta umpat don masi bayap henry ngin haban sumarbha namar ka khamslem banjem haba kedau bakane ka jingpang ka sapriang na ka jingda jong uskan kinyang tengkhap ulaong baka tenat ka kentu yaki nongrep ri jingri ban le khuit le suba yaki sem ri jingri da ka basenretru yaki dawai shisin ba umasi ulayo yakatai ka jingpang haban pen kenriak no lakajong yau naki weipat laong u Dr. Marak u joint director ulaong ru bakane ka jingpang ladayo ka kata sikadai yaki masi kemdut naba kin omla ban aidut hakawe kaliang kabaya lampat syaka jingdu nong kabakraw yaki nongrep ri masi haba jubab ulaong endala koit pura naka jingpang kin salak ban aidut biang bat na benta kiba syodo long ban syodo yaki enda kilakot kalong kabasyangan namar ngishane ngiju syat bahaya kabam hakar kom kabade shushu haba benrap ba omde banting ne khuslai u Dr. Marak ulaong balada don kanu ka jing iper hakim masi ki nongrep ri jingri ki deban pentip marmar syaka trat trekam jongka AHNV kebajantam nalor kane ulaong baka tenat kala penbiang ru yaki SOP neki a kibadai bat bom dai banle lara suba baki masi ki yo yakatai ka jingpang